Ngi wanlam ïa phi baroh sha kane ka program Doctor Speak halor ka phang ki dieng pynkiang ha ka jingtest bad ai tika COVID ha South West Khasi Hills. Bad mynta ka janmiet ha kane ka program la ïashim bynta da i Doctor Wandamlang Nari, iba dei i officer jong ka District Immunization bad District Surveillance Officer jong ka South West Khasi Hills. Bad ha kane ka program yn batai shai bad jubab ïa ki jingkylli halor kane ka phang ba ngin ïakren mynta ha kane ka program. Te khublei shibun Doctor ba phi la ïashim bynta ha kane ka program. Khublei shibun. Te ka jingkylli jong nga nyngkong ka long kumne mo Doctor, ba phi dei, phi trei shatei sha South West Khasi Hills District. Kiei ki symptoms kiba ngi dei ban phikir bha ban peit bniah lada ngi pyni ba ngi ïoh ïa kane ka COVID infection? Ki dak ki shin kiba nyngkong duh kiba ngi dei ban peit bha, khamtam ki briew kiba ïoh ha COVID-19, ka long ba ki don ka jingshit, low grade fever ba ngi ong, ka jingjyrhoh, it's a jyrhoh kaba tyrkhong kaba khong riang, te ka jingktha khlieh, ktha met, kine ki dei ki dak ki shin kiba ngi i, ym tang ha COVID-19, hynrei bun kine ki jingpang viral fever kiba ngi ju ïoh man la por. Hynrei ka long ba ha kane ka khyllipmat, ha kane ka, ha COVID-19 pat, kine ki kham jur. Kim long mild kumba long ha kiwei ki viral infection, ki kham jur. Bad kaba kham i ba la bun ki case mynta ruh, ym tang kine ki symptoms, ki dak ki shin, hynrei ngi i ba ki don ki briew, ki bun ki briew kiba duh noh ïa ka jingsma bad ka jingbang ka shyntur mo, kiba ngi ong ka loss of smell and loss of taste sensation. Kine ki dei ki dak ki shin kiba la kham pynthikna shuh ba ki dei COVID-19. Bad ngi la lap shuh shuh ruh ba ym dei tang kine ki dak ki shin ba malu mala, hynrei ngi i ba ki don ki briew kiba ïoh ki prie pynhiar ruh na ka jingpang COVID-19. Te kine ki dak ki shin pat, lada ki don ha ki briew ba ki la leh test ki ïoh positive ne. Te nga kwah ban kylli phi kiei ki test pat kiba pher bapher ba ngi lah ban leh ban detect ba ngi ïoh COVID pat? Okay, ngi hapoh ka sorkar Meghalaya bad ha kylleng ka ri pyrthei ruh, ngi kham don, ngi don lai tylli ki test ba ngi leh namar ban detect ïa ka COVID-19. Kawei ka test kaba ong ka rapid antigen test. Kane rapid antigen test kam da long kaba beit haduh katta katta ban compare bad kine ki ar tylli ki test kiba ngin nang kren. Ka rapid antigen test ka detect ïa ki briew, lada ka la detect positive ha ka rapid antigen test, ngi take it as positive beit, ka la dei positive beit. Teng teng pat lada ki briew ki don ïa ki dak ki shin, lada ka test rapid antigen test ka long negative ruh, ngin nang pynthikna shuh da ki test kiba kham long confirmatory. Te kine ar tylli ki test kiba kham long confirmatory, ne lai tylli ki test ngi lah ban ong, ka dei ka RT-PCR test, kaba ngi leh kaba long very ka gold standard test for COVID-19. Then ngi don sa kawei ruh kaba ong ka TrueNat bad ka CBNAAT. Ki TrueNat bad CBNAAT ruh ki dei ki juh platform jong RT-PCR hi. Tangba it's a portable instrument kaba ngi lah ban leh ha man ki PHC, man ki, I mean CHC, man ki civil hospital. Te kane ka sorkar Meghalaya ruh ka la ai ïa jan man ki district headquarter, ka la ai mar kawei kawei ka TrueNat test ba ngin leh conduct ïa kine ki test. Ka jingïoh report ruh ka kham kloi ha kine ki TrueNat test namar tang shi kynta ngi la ïoh ki report man ka test. Hynrei ka RT-PCR ka shim por namar ki run in a pool. 10, 10 test shisien run kan. Oh. Te haba ngi i kumta ba ka lad ba ngin leh ïa ki test ruh ki ïoh mo ha South West Khasi Hills, but lada ki don kum kine ki symptoms, ki sngewthuh ba ki rah ïa kine ki symptoms jingpang, ki dei ban wan shakhmat ban leh test, ki dei ban wan shakhmat, dei. Te ka jingkylli jong nga ba ar ïa phi ka long ba ha ki area kiba la declare kum ki hotspots mo, kum ka kyntien nongwei jong ka COVID-19, kaei kaba ki dang leh, what is being done pat ban phah wan ïa ki briew ban wan shakhmat ban experience ïa kine ki test ban pyni ba lada ki ïoh COVID-19 ki dei ban bud ïa ki COVID guidelines? Ban ong ha ka liang ka testing, ha ki por ba nyngkong ki briew ki wan shakhmat lada ngi khot ïa ki testing. Ngi na ka liang ka surveillance unit jong ka district ngi should conduct ïa ka random test ha man ki shnong, ha man ki ïew, ha man ki jaka kiba long paidbah. Ngi test ïa kine ki rapid, da ki rapid antigen test kiba ong ki random test. Ngi i ba ka jingwan ki briew, ka jingcooperation jong ki briew ha ki por ba mynshuwa ki wan bha shakhmat. Mynta ki briew ki la sdang wan tieng ïa kane ka testing. Te kaei kaba ngi leh lada ngi i ba any area ba ngi i ba ka don hotspot ne maybe cluster of cases ngi ong mo da ka ktien, da ka medical term cluster of cases, lada ki bun ki case positive to ka shnong, ngi leh kumno, ngi peit lada ngi lah ban contain ïa ka shnong baroh kawei. Namar lada ngi la lah ban contain ïa ka shnong baroh kawei, ka suk ïa ngi ruh ba ngin leit ban test na ka liang ka surveillance unit. Hynrei ban shu leit test kumto ki briew kim da kham wan mih than shakhmat. Te lada ngi la contain ïa ka shnong, lada ngi test, ngi i ba ki cases ki bun ha tu ka shnong, te ngi contain beit katu ka shnong kumba dei ban ai kat 14 sngi, ne 10 sngi, ne sha ka rule jong sorkar India ka dei 14 sngi hap contain. Te lada ngi i pat kine ki shnong ba kim da bun case, ki ïoh tang kiti ba la test na nyngkong, te ngi remove na i containment. Te doktor, phi lah ban batai pat na ka daw aïu ba khamtam ngi tip hangne ha jylla South Shillong jong ngi ruh ki tieng ki briew ban wan shakhmat ban test, ma ki ong da ym don symptom ruh ïoh COVID, ki thait ban shong quarantine ne. Te ha ka jingshem jong phi pat ha South West Khasi Hills, na ka daw aïu ba ki dang bun ki briew katkum ka jingïoh jingtip jong ngi kan, ki dang bun ki briew ban wan shakhmat ban test pat, bad phi lah ban pynsngewthuh halor kata long kim dei ban tieng ban wan shakhmat na ka bynta ka jingbha jong ki. Shu pynban ïa kane kan pynkren ïa kaei kaba ngi experience hapoh South West Khasi Hills. Kumba la ong, ngi leh ki random test, ngi leh ki test ha kine kine shnong ba la bun cases ngi leh test. Ka don kawei ka shnong South West Khasi Hills kaba ka long, it's a leading example basically. Ka dei ka shnong Mawbidong. Hangta ka shnong Mawbidong por ngi ka dei ka shnong kaba hard to reach area mynshuwa. Ki dei ki la long thaiñ war, ki briew kim da accept than ïa kine ki vaccination, kim da accept than even ïa routine immunization kim da kham accept than. Ngi leh ïa ka random test mynta, te ki briew ki ong ba na ka shnong ki la pynbor ba hap test baroh ki briew. Ki don ki briew kiba biang khlieh, kiba la biang khlieh, kiba la thikna ba kin da leit test, kin ïoh positive. Ki la da ong ba ngan da leit test ngan hap ïoh positive. First ka long ba kin da test da ka rapid antigen test, ka paw negative. Whereas ki briew kiba khlaiñ kum ma nga ma phi kiba khlaiñ ne, ki leit test, ki ïoh positive. Te ka pyni shai kdar ba ym baroh khoit ki briew kiba biang khlieh, kiba don jingbiang khlieh, jingpang kthamet, jingpang shit, jyrhoh, ka mut ba baroh khoit shisien test da ka rapid antigen test ne da ka TrueNat ne da ka RT-PCR, kin ïoh positive. Ki dei paidbah ki dei sngewthuh bha ïa kata. Kane ka long specific thik tang ïa u COVID-19 virus. Long kim dei ban sheptieng, kim long tang ba ki biang khlieh ki shu expect noh ba ki ïoh COVID positive. Mo, lah ban dei tang u khñiang biang khlieh. Kaba ar ruh kaba ki tieng ban wan test shakhmat kaba ngi la lap na ka interaction bad ki paidbah, bad ki CCMT team, ki rangbah shnong, ki nongpynïaid shnong. Ka long ba ki briew hi ki ong ba lada ngi leit test, mut lada ki ïoh positive ki shah shong noh 10 sngi. Ki hap quarantine noh, isolate noh, hap isolate lada 10 sngi. Te katu 10 sngi jong ki, ki tieng ba kin duh ïa ka jingbylla jong ki. Ki tieng ban duh ïa ka jingkamai jong ki, ta ka daw kim kwah ban test. Hynrei kaba ma pat ka long ba kine ki briew lada ki la don ki dak ki shin bad ki la rah ïa utu u khñiang COVID-19, kin pynsaphriang pat ha ïing ha sem ïa ki khun ki kti, ïa ka shnong ka thaw bad kumjuh ruh ïa ka district baroh kawei. Ka dei kata ba batai ma phi doktor. Te halor kata ka test mo, ba lada ki wan shakhmat, phi lah ban batai ïa kane ka jingmut jong ka contact tracing? Contact tracing ka long ba ka don ka protocol kaba la laid down by the state government, by the NCDC, ka National Committee for Communicable Disease. Te kane ka contact tracing ka long ba lada ngi la lap ïa uno uno u briew ba la positive, ngi sdang ban wad, ngi sdang ban tih bniah kino ki briew kiba la wan kynduh ïa i, kino ki briew kiba la expose ïa une u positive patient. Une u positive patient ngi consider as index case. Te la dep index case ngi wad ki briew kino ba la contact ïa une u positive patient. Te kine ba la contact positive patient, we have to do it, ngi dei ban leh hapoh 72 kynta. Khnang ba kane ka jingleh contact tracing khnang ba ngin lap kino ki briew ba la contact ïa une u positive patient bad ngin ïoh ban test ïa ki. Once ngi la ïoh ban contact ïa kine ki briew, ngi la phah pynshong kyrpang ïa ki, kaba ngi ong quarantine, because ngi hap ong shu quarantine, because ngi phah kyrpang ïa ki. Then na la dep ïoh lut baroh khoit ka list jong baroh khoit ki briew ba la contact ïa une u positive patient, ngi leh kumno, ngi ap haduh 5 sngi, hadien 5 sngi ngi sa test. Namar lada ngi test wut wut ïa ki ruh, lada u virus u la don ha met, lada ngi test kam pat paw. The best time ban test ka dei within 5 days to 8 days. Te ta ka daw ngi ap ïa kata ka 5 sngi ba kin test hadien ba ki la dep expose ïa ino ino i positive patient. Te doktor, haduh katno kane ka contact tracing pat ka ïarap ïa ngi ba ngin control pat na ka jingspread jong kane ka khñiang jingpang? Kata ka la long ka long ba shisien ba ngi la phah pynshong kyrpang noh shong i don uwei positive patient, nga dei i high risk, because ngi don kata high risk bad low risk. Contact tracing is just to find out who's the high risk, kiba long kiba la kham ïajan ban thikna ba lah ban ïoh jingpang COVID, bad ki low risk kiba malu mala kiba ngi consider as very low risk ba kin ïoh COVID-19. Te lada ki la lap ïa nga ba dei high risk, ki pynshong kyrpang noh ïa nga. Ngam mih shuh na ïing, ngam leit shuh sha ki ïew, ngam mih shuh leit sha ki jingtrei, ngam leit shuh ki skul ki college. Te mut ki briew kiban wan kynduh ïa nga ruh ki la duna namar nga la shah phah shong kyrpang. Namar lada nga test hadien 5 sngi, da nga long positive sa ma nga, ngan hap leh contact tracing sa kito ki briew ba wan kynduh ïa nga. Te kata we have, ka contact tracing is to cut the transmission of COVID-19. Not only for COVID-19, for any infectious disease, contact tracing still apply. Ban cut down ïa ka transmission ne ka jingïapur hapoh ki ïing ki sem na ka shnong ka thaw. Mut kam dei kein kaba thymmai tang na bynta COVID-19 mo, any communicable disease. Ka dei ba batai phi mo. Khublei shibun Doctor don long jingpynshai jong kata. Te ngi ïohsngew pat ba ngi la dep ïakren shaphang kane ka testing, ka contact tracing ne, te ba mynta ngi la ïoh ïa ka vaccine ban ïada ïa ngi mo, na une u khñiang jingpang, ba ngi dei ban sngewnguh ïa kata ne ba ngi la ïoh jingïada. Te ngi ïohsngew pat ba ka vaccine ka dei tang kawei ka jingïada ïa ngi ba ngi lah ban control bad ngi lah ban contain ïa une u jingsaphriang jong u COVID-19 ne. Te phi lah ban batai haduh katno ka jingtreikam jong ka vaccine ka long bad haduh katno ka treikam pat kane ka vaccine ha ka met u briew? Ka jingkylli kaba nyngkong ka long ba ngi tip ba u vaccine u dei tang uwei uba lah ban pynjah ne ban pynduh noh ïa une u jingpang jong u khñiang COVID-19 ha kane ka sla pyrthei. Ngi dei ban sngewthuh ba ngi la sdang naduh mynshem snem ki health protocol, ki lai tylli ki health protocol ba ong ba mandatory wear, ban deng mask beit man la ka por, ban sait da ki kti, da ki hand sanitizer ne da ka sabon ban sait bha. Bad kumjuh ruh ïa kata ka social distance ne ka pynïajngai ïa lade iwei na iwei na kumba 6 foot. Te kine ki dei ki lai tylli ki protocol kiba ngi la leh naduh mynshem snem. Ngi la i ba na leh ïa kine ngi lah ban cut down ïa ka transmission. Kaba sngewtynnat ka long ba ha une u snem pat ngi la ïoh ïa une u tika COVID-19 vaccination. Te kane ka jingïoh ïa une u tika COVID-19 vaccine ka long kum ka stieh shuh. Ka dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingïada ïa ka met jong ngi. Lai tylli ngi la sumar naduh ki snem ba mynshuwa. Kane ka la long ba ïoh extra bonus ba ka met jong ngi ba ngin lah ban lait na kane ka jingpang COVID-19. Te ym dei tang ba shu kren tang ita ba ong ka vaccination ka ïarap COVID-19, ngi i ruh da ki report, ngi i ruh da ki data hapoh ki shnong ki thaw, hapoh ka district East Khasi Hills, ha district South West Khasi Hills, ha man ki district. Ym dei tang ne, wat shi kylleng satlak ka district jong ngi, bad ka jylla, bad ka ri ruh baroh khoit. Namar kino kino ki shnong ki states kiba la ïoh vaccination, ki active cases ruh ki duna, kiba ïoh pang ruh ki duna, and ka jingïap ruh ki duna. Ka don kawei ka study kaba leh na ka CMC mo, Christian Medical College Vellore, ki leh ha une u snem hi, ki leh, ki lap ka study ba ki ai ïa uta u vaccination ïa ki healthcare worker, because healthcare workers ki dei ki briew kiba ha khmat duh, ki frontline workers kiba ktah ïa ki patient. Na pdeng kine tang ka first, katu namar ki leh ïa ka research ha por tang ai first dose. Por ki leh research ïa ka first dose, ki lap ba na la ïoh tang shi dose, tang shi nar ruh, ka protection against infection khnang ba phin ïoh COVID-19 ka ïada haduh 61%. Tang one dose of injection. 61%, 61% ka ïada ïa phi ban lait ban ïoh jingpang COVID. Dan kumba 70% ka ïada ïa phi ba phin lait poi hospital. Haduh 70% ba phin lait poi hospital, ban poi hospital. Bad kumjuh ruh kumba 94, 90% shaneng ba phin lait ban poi ha ICU bad phin donkam oxygen. Ki briew ki dei ban sngewthuh ba ka jingai tika kam mut ba phi la ïada na COVID-19 100%, em. Ki don ki briew kiba la ïoh two dose of vaccine ruh ngi dang ïoh COVID-19. Kaba sngewtynnat kaba lada phi la dep ai artylli ki tika, lada phi ïoh COVID-19 infection ruh phin ym poi hospital. Ka example ka long ïa nga ïa lade ruh. Ha u bnai July nga ïoh COVID-19. Hynrei ngam don i dak, hyndet i dak i shin ruh ngam don. Namar ba nga la dep ïoh protection na artylli ki nar injection. Mo ka jingtreikam jong ka vaccine te long ka ïada shibun shah. Ka ïada shibun. First, shi dose phin ai, at least ka la ïada phi kumba 60%. Shi dose. Phin ai second dose, at least you get protection from 80 to 90% protection from COVID-19. Lada phi la ai injection ruh, kaba nyngkong ba phin ïoh COVID-19 ka la kham duna. Kaba ar ka long ba lada phi la dep ai injection ba phin spread ïa u COVID-19 sha kiwei ruh ka kham duna. Ban ong ban poi hospital, bad ban poi oxygen, ban poi ICU, ban duh ïa ka jingim. Ym don hi. Ha ka district jong ngi, ngi la don kumba 16 tylli ki COVID death mynta. Na pdeng kine COVID death ngi don saw ngut ki khyllung kiba dang hapoh 4 snem. Saw ngut ki khyllung. Bad na pdeng kine saw ngut ngi la tip ba kim pat dei ban ïoh ïa ka tika. Te ngi don sa kumba 12 ngut kiba la rangbah. Na kine ki 12 ngut kiba long eligible for COVID vaccine, tang iwei ba la long vaccinated, partially vaccinated, i duh ïa ka jingim. 11 ngut kiba duh ïa ka jingim dei ba kham pat ïoh shi dose u vaccine. Te ngi pyni ba, ngan ai example ine ba khlad COVID ba la dep ai vaccine ruh, ine i shu ong ba shu ïoh bit ka COVID. Hynrei ka jingpang jong i ka dei ka jingpang kaba ngi ong comorbidities, ka dei ba ïoh stroke. La don pa comorbidities, i don ka stroke. Te ine i ïoh ka jingkhlad jong i ka dei ka jingkhlad ka stroke, tangba Since ba i la don COVID, we have to consider as COVID death. Dei ba kum dei ka stroke, ine i dang im hi. Hooid. Te ngi i ba 11 ngut ki briew kham ai vaccine, ki la duh ki jingim. Ha East Khasi Hills ngi man ka sngi, ki bun ki briew kiba ïap, kim bym pat ai vaccine. Kata ka long ka jingsngewsih ba ki briew ruh ki la sngewthuh ïa kata, ki dang tieng ban wan shakhmat ban ai ka vaccine ne. Te haba ngi ïakren shaphang kine ki comorbidities kan, ïa kata ba ki la don lypa ka jingpang. Phi lah ban batai kaei ka jingmut jong ka comorbidity bad kaei ka general advice kaba ki briew kiba la don lypa ka jingpang ha ka met jong ki ne, ki dei ban wan bha shakhmat ban ïoh ïa ka vaccine as soon as possible ban ïada ïa lade na u khñiang jingpang COVID. Comorbidities ka dei ka medical term kiba ngi ong ba kino kino ki briew ki la don lypa ka jingpang ha ka met jong ki. Ka jingpang kum ka pang shini, ka jingpang kum ka pang, ka jingpang BP, ka jingpang cancer, ka jingpang stroke, dan ka jingpang khlai, dan ka jingpang kidney, ka jingpang klong snam, ki bun kine dei comorbidities. Wat ki old age ruh kiba 60 above ruh, we still consider as comorbidity. Namar kine ka immunity jong ki ka duna. Te when we come to comorbidity, lada ki briew ki la don lypa kawei ka jingpang, da ki ïoh sop ka another COVID-19 infection, ar tylli ki jingpang ha ujuh u briew. Ïa kawei jingpang la troiñ lypa ka met, his immunity ka la duna lypa, ka jingïaleh ïa u khñiang ka la duna lypa. Un ïoh sop COVID-19, thikna ba i briew i lah ban duh noh ïa ka jingim, i lah ban poi haduh ICU, i lah ban long severe ka infection jong i. Te kata kaba pynlong ïa ngi ba lada ngi peit ki por ba la nyngkong, por ki ai vaccine nyngkong da ki ai kiba 60 years above. Bad 45 snem shaneng kiba don comorbidities. That is the protocol initially when we give vaccination. Mynta te ngi la shah 18 years shaneng beit. Namar ngi i ba ka jingduh noh jong ka tika ka dei ba ha khmat ïa ki. Namar ka dei ka stieh ïa ki ban ïada ïa ki ba kin ym duh noh ïa ka mynsiem ba kyrpang jong ki. Te, doctor, ki don ki patients pat kiba la don jingpang ne kiba ki dang tieng ban wan shakhmat ban ai vaccine. Te kaei ka advice kum u doctor ba phi lah ban ong ïa ki ba ki dei ban kren shuh bad ki medical specialist jong ki halor ka jingai jong kane ka vaccine ne baroh ki briew kiba la don lypa kine ki comorbidities ha met la jong ki, kin ym dei ban tieng bad ki dei ban wan shakhmat ban ai ka vaccine. Hooid. Ïa kine ki briew ba don jingpang ngi la pynshai through ki social media, ïa ki IEC mo, ngi ong ba kino kino briew ba don comorbidities ki dei ban wan ai tika noh. Mo, ki don ki contraindication kiba, there is no contraindication in fact, only two contraindication means kine ki jingpang kiba ngim lah ban ai tika COVID-19. Kawei ka long lada phi dang don COVID-19 mynta, phi dang ïoh pang mynta, te ngim lah ban ai ka COVID vaccination. Bad kaba ar ka long ba lada phi la recovered, hadien lai bnai phi lah ban ai ïa ka vaccine. These are the only two contraindication ne tang kine ki ar tylli ki jingpang kiba phim long ban ai COVID vaccine. Hynrei kino kino ki jingpang kiba don ha ka met ki briew, ki lah ban ai ïa une u vaccine. Um don jingktah ei ei ïa ka met briew, hynrei u long ba pynïada kylla ïa u briew namar ban lait na kane ka jingpang COVID-19. Kumba ong mynne ba, shisien ba ki la ïoh ïa ka jingpang comorbidities, la don ka BP, ka shini, ka la tlot ka met. U COVID-19 ruh u seisoh ha kine ki met. U kham khlaiñ, u kham trei jubor bha ïa kane. Te dei kane ba ka long ka jingduh noh ïa ka mynsiem briew pat. Ka dei kata, doctor. Te ka jingkylli jong nga ka next question pat ka long ba, ngi i ba most of the kine ki serious cases ha jong ka COVID-19 ki mih kumba batai ma phi hapdeng kine kiba pat dep ai ka vaccine ne. Te phi lah ban batai ha ka experience jong phi ha South West Khasi Hills cases kham bniah shuh shuh ba under the circumstance where it is observed kan, nga shu ong noh ka ktien nongwei, that in South West Khasi Hills ki dang don ka low vaccine coverage. But na kaei ka daw pat ba ki dang pat lah ban ïoh ïa kata ka thong kaba biang kan ban wan shakhmat ban ai vaccine? Hooid, ngi ka District South West Khasi Hills ngi la ïatrei bor bha ha ka health department, don ki line department naduh ki district administration, ki district social welfare department, ki bun ki department kiba la ïa rope in ha ban ïarap ïa ngi ka vaccination. Kaba sngewtynnat ba ka long ha district jong ngi, naduh baroh ki officers, baroh ki nongtrei sorkar na ki department bapher bapher ki la long involved bad ka vaccination bad ka COVID-19 surveillance. Ngi don da ki zonal magistrate bad ki sector officers ha man ki shnong. Kine ki dei ki officer jong ka sorkar na ki department bapher bapher ban peit ïa kane ka vaccination as well ïa ka surveillance. Ka don ka awareness, ka massive awareness ngi la dep ai, involve lang ïa ki magistrate ïa ngi ba ngin ai ïa ki tika. Kaba sngewsih ka long ba ki don kine ki shnong hapoh South West Khasi Hills kiba kham jngai, ki hard to reach area, kiba ka fake news spread faster than the truth. Kumba shu baroh ki district ha ki la ngat ïa kane kajuh, ka don ka jingtieng jong ki, ki ong ba ki few cases, ki ong ba na la ai injection COVID-19 ngi lah ban ïap noh hadien ar snem. Hooid. Kata jingngeit. Ki ong ba lada ai injection COVID ngi lah ban kylla magnet, kumba ngi i ha ki social media, ha ki news ba ki briew ki spread to. Ki ong ruh kum ngi ba long Khristan, ki ong ba lada ai COVID-19 mut u dei u injection 666. Kata kaba pyntieng ïa ki briew baroh ha kine ki shnong kiba dang kham dum, kiba dang kham bieit, ki tieng ïa kane. Ki ong ba ngam kwah ban kylla magnet, ngam kwah ban ïap ar snem, bad ngam kwah ban rung to 666. And ka don ruh ka jingong ba lada phi ai noh injection COVID-19 ïa ki kynthei khamtam kin long lyngkhi noh, kin ym armet shuh. Kita ki dei ki false news kiba ngi la pynshai sha ki paidbah, ngi la leit hi da lade ruh, ki don ki shnong kiba la sngewthuh mynta. Ban ïa kynjor ha kane ba sdang snem ba ngi ai ïa u COVID-19 vaccine, ban compare mynta, ka la duna ba kata ka jingngeit bieit jong ki briew. Ka duna ka jingngeit bieit jong ki briew. Tang ba ha district jong ngi bad ha kijuh kiwei district ruh nga lah ban ong, ngi ki Khasi ne kiei kiei ngi long beit kata ka wait and watch policy. Ngi ap shuwa kin ai shuwa ki briew, ki long kumno. Ngin sa ai pat lade. Ka dei kata, nga thikna ba ngin lah ban cover ïa kata 100%. Tang ba ka jong ngi ka long suki suki palat ban cover. Ïa ka district jong ngi mynta ngi la cover haduh 48%. 48% coverage. Whereas ka state ka la poi around 52% mynta. Ngi dang 48% ïa ka district jong ngi. Ngi la leh katba lah ban pynsngewthuh ïa ki briew, ngi la leh hi sha ki shnong ki thaw ban pynsngewthuh ïa ki, ki briew ruh ki shim. Dei ka don katu ka jing spread ïa kine ki rumors mo na kiwei kiwei briew, kaba ktah eh ïa kane. Te na ka liang jong ka Honorable High Court of Meghalaya ka la ai ïa tu ka jingmaham ïa kino kino ki briew kiba spread false rumors ïa ka COVID-19 vaccine, action will be taken against them. Te nga i ba ka la duna kane ka jing spread false rumors hapoh ka district. And nga ngeit ruh ba kane ka coverage jong ngi kan nang kiew ha kine ki sngi. Namar kawei ruh kaba ngan pynshai hangne ka long ba ka district jong ngi ka dei ka district kaba u slap u jur bha. Ngi don ka jan baroh ki shnong kiba ha ki thaiñ border ki dei ki hard to reach area. Mynta kine ka aïom lyiur ma ba slap, ki bun ki area kiba long inaccessible by road, not even by walk, so it's inaccessible. So we had, ngi don ka jingjynjar ha kum kine ki khep. Te mynta ba ka la kham rang ka bneng, tharai ngi leh, ngi dang leh ïa man ki, ngi pyntylun ïa kane ka kam, ngin nang lah shuh ban cover kham bun shuh ïa kane ka COVID vaccination. Khublei shibun, Doctor. Te haba ngi ïakren shaphang ki influence jong ki media bad social media ne ba rah ïa kine ki khubor ba bakla. Bun kiba peit ïa ki media bad pule ki jingthoh social media ki ïoh kine ki inaccurate information ba phi la batai mynta mo. Ha online shaphang une u COVID-19 vaccine. Te kaei kaba phi lah ban batai bniah bad kren shai ba halor kata ba ngi dei ban leh kumno lada ki ïohi kum kine ki jait jingthoh bad ki jingkren ha social media? Te kaei kaba ngi pynshai ïa ki, kaei kaba ngi encourage ïa ki. Lada ki don kino kino ki doubt, lada ki don kino kino ki jingartatien ha une u tika, ki lah ban kynduh ïa ngi ki doctors, lada ki lah ban kynduh ïa ki ASHA, namar ki ASHA, ki Anganwadi, ki dei ki field functionaries kiba trei haduh ki grassroots level. Ki dei ki briew kiba ngi la dep train about kumno ban impart education and IEC ïa ki briew. Te lada kum don kum kine ki jait briew kiba dang artatien, ki lah ban approach ïa ki ASHA, ki Anganwadi. Te mynta ngi la, ha ka sorkar ka la encourage soh soh ki Gram Sevak ruh ba kin involve lang ha ki SHG, hapoh ki self help group jong ka C&RD department. Te kine ki dei ki briew kiba ngi la train ma ngi na ka health department na ka district ba kin impart ïa ka education sha man ki shnong. Te ki briew lada ki don kum kane ka jingartatien ha kum kine ki ka side effect jong vaccine ne ka jingspread jong ki false news, ki dei ban pynthikna na kita ki ASHA ne ki lah ban pynthikna na ki doctor ne na kino kino officers kiba ngi la dep pyntrain. Ki dei ban kren ïa ki briew, ki dei ban kren ïa ki briew, mo. Te halor kane ka vaccine pat ïa kine ki kynthei armet, kumba phi la ong ba ngi ïohsngew kine ki por ba ki ong ba ki kynthei ba armet ki la long ban ai ka vaccine. Phi la batai mynne ba ki dang don kiba tieng ban wan shakhmat ba ka ban ktah mo ïa ka jinglong kynthei jong ki halor ka kha ka pun. Te phi lah ban pynshai ruh halor kata kham bniah ba kin briew, ki briew na ka South West Khasi Hills bad ka jylla jong ngi kin wan shakhmat ba kin shim ïa kane ka vaccine. Da dei kiba da armet ruh ïa ka second dose ruh da ki donkam. Hooid. Ïa kata kaba kongsan ruh ka dei kata ka jingarmet. Hooid. Ha ki por ba nyngkong por ngi ai vaccine, ki contraindication ki dei ba briew ba armet bad ki kine ki longkmie kiba dang ai buiñ khun, lactating mother, ki dang kim pat shah ban ai. Hynrei ngi la ïohi naduh kito ki por ka don ka association jong kine ki doctors kiba sumar ki kynthei ki gynecologist obstetric, ki la ai ïa ka advice sha ka central government ba ym dei ban pynduh tika ne vaccine ïa ki briew ba armet. Namar ki dang dei ki human being, ki dang dei ki briew. How can you discriminate a pregnant mother or lactating mother, discriminate for COVID vaccination? Te kin da leh ki trial kiei kiei, ki lap ba kam don side effect ei. There's no side effect at all ïa kiba pregnant mother. In fact, it's more beneficial. Namar ngi la tip ba ka briew ba armet hi kam dei ka jingim tang iwei jingim. Ar tylli ki jingim ka la ri ma ka. Ma ka bad i khun jong ka kpoh. Te ka dei ban pyrkhat ba lada ïoh COVID infection ma ka, i khun i lah ban ïoh COVID infection. Lada ïoh COVID infection ma i, ma ka kmie, nalor ba ka la dei ka armet, she's becoming a very high risk ba she'll develop severity of COVID-19. Ka lah ban duh ruh ka jingim la jong. Dang mynta ha kine ki taïew, ar taïew ba, ha kine ar taïew mynshuwa, ngi dang ïoh kawei ka case hapoh district jong ngi, ka shnong kaba na Balat. One primi, mut ka longkmie kaba dang pun first mynta i khun. Ka duh noh i jingim jong ka na COVID-19 hapoh Ganesh Das Hospital dang ar taïew mynta kane. Namar kim pat ai tika. Te ngi ïai kyntu ïa ki, ba ki longkmie kiba armet ne kiba ai buiñ khun ba kin ai ïa u injection. Namar ba ngi i ki don shuh ki briew kiba la dep ai injection tika mo, shuwa ba kin armet. Hadien ki armet noh. Te ka pyni ba, kumba ong nga mynne ba ka ong ba kin ai injection ka long lynti, ka dei jingbakla, ngi i ki, ngi lah, ngi don ki proof, ki data ba kine ki bym pat armet mynshuwa, ki la dep ai first dose, ki armet noh. And they continue with second dose. And ka pregnancy jong ki ka long uneventful, mut kim don complication, kim don kiei kiei. And nga kwah ban stress ïa kine ki briew kiba ai buiñ khun. Namar ba, kum ngan pynsngewthuh ïa phi mynne nga ong, saw ngut ki khyllung kiba khlad hapoh ka district jong ngi. Kiba dang 18 sngi iwei, dang 2 bnai iwei, iwei dang 5 bnai, bad iwei dang 4 snem. Kine ki khyllung kiba dang pat lah tang ban ïaid, pat lah tang ban mih habar. Ne ki ïoh COVID-19. Ki ïoh COVID-19 na ki kmie ki kpa. Te lada ka kmie ka ai ïa u injection COVID-19 vaccination, ym tang ba ka ïada ïa lade marwei, hynrei ka ïada ruh ïa ki khun kti jong ka. Namar kumba ngi tip ka protocol kam shah ban ai injection mynta shipor 18 snem shapoh. Te ki khyllung lada ngi kwah ban ïada ïa ki khyllung na COVID-19, ka dei kamram jong ki kmie ki kpa ban ai ïa u vaccine, khamtam kiba ai buiñ khun. Namar ba lada ka ai injection ka kmie, ine i khyllung ba buiñ ïa ka kmie ruh i ïoh lang ka jingïada na ka buiñ jong ka kmie. Ki kmie ki dei ban sngewthuh kata ba ym tang ba ki ïada ïa lade, hynrei ki ïada ïa ki khun la jong ruh. Ka dei ba batai ma phi doktor, halor kata ka long kaba donkam mo. Kaba donkam. Te phi ïeit ïa lade, phi hap ïeit ruh ïa ki khun la jong, ban ïada ïa ki khun, phi hap ïada ïa lade. Te shuwa ba ngin bteng biang ïa kane ka program Doctor Speak halor ka phang ki dieng pynkiang ha ka jingai tika COVID bad ka jingleh test COVID, ngin sa ïa phai biang shipor khyndiat sha kine ki jingpynbna. Ban, I'm not feeling well. My whole body aches and I feel so tired. What happened? Just a bit feverish. I think I need to go for a checkup. No point going for a checkup. It's useless. It's just the weather. Ban, for the last 3 days you have been saying the same thing. Anyway, I'm going inside to rest. Oh dear. Oh God, help me. I should have listened to you earlier. What am I going to do now? Kong Asha told me once to dial 14410 for any assistance. Okay, okay, I'm dialing now. Hello? Don't do the same mistake as I did. If you have any symptoms like dry cough, fever, diarrhea, fatigue, loss of taste and smell, then isolate yourself immediately and get yourself tested for COVID-19. Don't take any chances and seek medical help as needed. Most importantly, make everyone wear double mask, even at home. National Health Mission, Government of Meghalaya. Khublei, hato phi tip ba ïa u khñiang jingpang COVID-19 lah ban pynduh jait da ma nga bad ma phi? Hooid, ryngkat lang ngi lah. Ale bad nga ngan pyni kumno. Ha kano kano ka por ba phi jyrhoh ne synriah, kynmaw barabor ba phi dei ban da ïa la ka shyntur da ka jaiñ rumal. Katba lah, ïaleh ban pyrkhing ïa lade ban ktah ïa la ki khmat, ka khmut bad ïa la ka shyntur. Sait bha ïa la ki jong ki kti da ka sabon kumba 20 second eiei. Pynjngai iwei na iwei bad da kynmaw ban ïeng jngai kumba 6 phut eiei. Kaba kongsan eh ka dei ban deng ïa ki mask man la ka por, kawei ka surgical mask bad kawei ka mask jaiñ nalor. Lada phi don kano kano ka jingpang kum ka jyrhoh, khishit, pynhiar, thait man ka por, shitom ban ring mynsiem, duh ka bor jingmad bad ka bor jingsma, phone sha ki health center kiba don hajan jong phi, lane phi lah ban call ïa une u toll free number 14410 namta kino kino ki jingïarap. Ïarap ïa ngi ba ngin ïarap ïa phi. National Health Mission, Government of Meghalaya. Khublei phi baroh, ngi wanlam biang ïa phi sha kane ka program Doctor Speak halor ka phang ki dieng pynkiang ha ka jingtest bad ai tika COVID, bad i Doctor Wandap Lang Nari, iba dei District Immunization Officer bad i District Surveillance Officer jong ka South West Khasi Hills. Te Doctor, ka jingkylli jong nga ïa phi mynta ka long ba haba ngi ïakren shaphang kane ka COVID vaccine ne, ba phi lah batai ba ki kynthei kiba dang pun dang kha ruh ki lah ban ïoh vaccine. Te phi lah ban batai bniah ba kane ka jingai tika ka la don naduh ki por mynshuwa. Bad ngim dei ba ngi ïoh thymmai tang ïa kane ka COVID vaccine, hynrei ki la don ki tika mynshuwa, meningitis, kine ki smallpox, ki la ïoh naduh mynshuwa, wat ki khyllung ba dang kha ruh ki la ïoh tika ne. Te phin lah ban batai halor jong ka history jong ka tika bad balei ngi donkam ïa ka ban ai. Ngi la tip ba ka jingai tika ïa ki khun kti naduh ba dang kha ngi la ai. Nga pynshai hangne ruh ba ka ri jong ngi ka India ka dei ka the biggest supplier of vaccine all over the world. 70% jong ki vaccine kiba circulate hapoh in the world ka dei ba shna na India. Te ngi dei ban tip naduh ba dang rit ki khun, mar syn kha, ngim ju doubt ïa u BCG injection, ngim doubt ïa u polio vaccine, ngim doubt ïa u DPT, ngi dei ai beit ki khun. Ngim doubt ïa u injection ñiangpyrsit, u measles vaccine. Namar ngi tip ba wat la ki khun jong ngi kim pat ïoh pang measles, kim pat ïoh pang DPT, kim pat ïoh pang TB. Hynrei ngi la dei ai ki BCG, kim pat ïoh pang polio, ngi dei ai ki polio, namar ngi tip ba kine ki dei kiba ngi ong ki vaccine preventable, ki vaccine ban prevent ïa ka death. Mo. Te kajuh ka phang ba ïa ki khun jong ki kti jong ngi, ngim artatien, ngim tieng ban ai kine vaccine. Te ka dei ka kamram sot jong ngi ki kmie ki kpa. Namar kumba ong nga ba ka criteria haduh mynta kim pat shah ïa ki khyllung ban ai ïa kane ka COVID-19 vaccination. Te lada ngi ki khun ngi pynshlur ban ai injection, ka dei ka kamram sot jong ngi ki kmie ki kpa ki rangbah ba ngin ai injection namta ki khun. Mynta ngi ki kmie ki kpa ngi pyrkhat namta ki khun. Mynta pat ngi hap pyrkhat ban ai vaccination ban ïada ki khun ban ym ïoh pang COVID-19. Te ki briew kim dei ban tieng ïa kata, ki wan shakhmat namar kumba ong nga ïa phi, nga la ïathuh mynne haduh saw ngut ngi don ki COVID death ki khyllung kiba dang hapoh 4 snem, hapoh 4 snem. Kane ka jingïoh tang na ki kmie ki kpa. Te ka dei ka kamram jong ngi ki kmie ki kpa ban leit ai ki tika khnang ba ban lait ki khun kti ba kin ïoh kane COVID-19. Ka tika ka dei ba la don hi naduh mynshuwa. Ba don naduh mynshuwa. Ka dei ka lad jingïada hi ïa ngi na ki jait. Ngim doubt ïa kito ki injection ba mynshuwa. Ngim dei shuh hi ruh ban doubt ïa kane ka injection mynta. Namar kumba ngi i ba ki briew ki ong ba ki tieng ïa kata ka jingïap eh. Nga shu ïathuh ne kiba sdang ban ai injection nyngkong duh ïa COVID-19 ki dei ki doctors, ki frontline workers. La ngi ki doctors ngi tieng ïa uta injection COVID-19, balei ngin ai? Da ngi tip ba uta u injection um pynïap ïa nga 2 snem, balei ngan leit? La baroh ki doctor ki la ai lut ki vaccine, ki nurse ki la ai lut vaccine. Lada ki ïap noh da 2 snem, who will take care of the health system? Kan poi jingjynjar. Kane nga pynshai pynksan shuh ba kan ym don side effect, kan ym don shuh kum kata ka ong ban ïap hadien 2 snem. Kita ki dei tang ki false news kiba ki briew kim dei ban sngap. Ka dei doktor halor kata ne. Te haba ngi ïakren pat shaphang kine ki briew ki bym pat dep ai tika, the unvaccinated mo. Kaei ka analysis of COVID cases bad ka jingïap, katba phi ïoh jingtip mynta kein, ka pyni ba ki unvaccinated patients ki dominate bha ïa ki COVID deaths hapoh ICU. Te, hooid, what is your view on this, kein phi lah ban batai kham bniah? Hooid, kumba la ïathuh, wat hapoh ka district jong ngi ruh, ngan ïakren shaphang ïa COVID death ruh, ngi ba most of the, hapoh ka COVID death hapoh ka district South West Khasi Hills ngan ban biang shisien, ngi don 12 ngut ki rangbah kiba 18 years above, kiba duh noh ïa ka jingim la jong. 11 ngut ki dei kiba pat ai tika, pat ai vaccine. Tang iwei ba la ai vaccine. Ngi phai ruh shapoh ka cases, COVID-19 cases ruh. Ki bun hi ki briew kiba ïoh active cases la ka district jong ngi ne kino kino district hapoh kane ka jylla, ki dei ki briew ki bym pat ai ïa ka tika. Namar kumba pynshai na nyngkong ba ka vaccine hi ka ïada ïa phi ba phin ïoh infection. Ka vaccine hi ka ïada ïa phi ban pynpoi ICU. Ka vaccine ka ïada ïa phi ban ym duh noh ïa ka jingim ba kyrpang. Te hangne ngi da kheiñ kyllum lut baroh khoit ngi i ba tang ka vaccine kaba lah ban cut down ïa ka mortality ne ka jingïap jong ki briew. Ne tang ka vaccine hi kaba lah ban cut down noh ïa ka jingsaphriang jong une u COVID-19. Te katkum ka jingtip jong phi, phi lah ban specify pat the importance of vaccine mo as per the present COVID cases and death hangne hapoh jylla jong ngi. Hooid, kum ïa ka dang ong ba lada phi la ïoh ai vaccination means lada phi two dose of vaccination, the cases ba phi, ba, the chances for you ba phin leit hapoh ICU, chances jong phi ba phin ngat ha ka ventilator mo, la poi ICU ventilator, it's slim, it's very slim. I won't say you won't go, it's very slim. Te ym dei tang ka data kaba ngi ïoh tang district ne phin i man hapoh East Khasi Hills man ka sngi ngi ïoh ki report COVID death, COVID death, COVID death. Na ka liang sorkar ruh ka la ai kito ki death mo, COVID death kata, ki da mynta ki da mention bracket, unvaccinated, unvaccinated. Every day we see all are mostly unvaccinated. If la don 10 ngut kiba ïap COVID-19 hapoh ka state jong ngi, as a state as a whole, 10 people will be unvaccinated, one will be partially vaccinated or fully vaccinated. Se tang kito ki reading, ki data kiba la ai ba flash ha ki news, ki briew ki la dei ban sngewthuh, ki la dei ban puson bha ïa ka jingtreikam jong une u COVID-19 vaccine. Ka dei kata ba ong ma phi. Te, my next question is, haduh katno kan ngi lah ban conduct ïa kane ka mass vaccination drive ha ki jaka nongkyndong ha South West Khasi Hills? Ïa kane ka mass vaccination, kaei ba ngi leh mynshuwa, when we started with vaccination hapoh South West Khasi Hills, as ordered by the government, ngi leh ki vaccination in each CHC, PHC, means health facilities mo. Means it was started only in PHC, CHC and district hospital. Then we see that we should go towards the people, to the public. So we have spread our tentacles. Ngi la leit noh sha ki sub center. We have started first with PHC, CHC, then ngi leit sha ki sub center. Sub center ki dei kiba hapoh jong ki PHC ne CHC kiba don hajan ki shnong ki shnong. Ym tang kata, nalor ka sub center ngi la sdang ban leit noh sha ki shnong ruh. So how we do this mass vaccination is, kumba ong mynne ngi don ki zonal magistrate, ki sector officer. Ki don ki CCMT team mo, ki CCMT team man ki shnong. Te we arrange, we mobilize people, ngi wanlam ïa ki paidbah ba kin wan vaccine ha kawei ka sngi. Mo ngi la buh ka sngi katba ki phah ma ki na ka shnong, kano kiba long feasible ïa ki, ki ong, na ka doctor ngi kwah vaccine ha kane ka sngi, phi long ne em wan ai. Ki la dep arrange ma ki, then we go and give vaccination. So it becomes a mass vaccination hangto, because ka shnong. Not only one village. If they are nearby village hajan, two village are clubbed together, and that becomes a mass vaccination. So what we do now, we concentrate more on this mass vaccination because, right, it becomes easier ba kin leit ha ki shnong jong ki. Te dang ha kine mynta sngi ka news, dang kine ki sngi mynta sngi ka news ka dang mih, mynnin mynta sngi ka mih ka news ka ong ba ka sorkar India ka mut ban pynai kata ka vaccination at the doorsteps mynnin. Kin ai ha man ki ïing briew, lada don ki briew kiba don juna kan ha ki dkhot met kibym lah ban ïaid, ki bedridden, ne kito ki differently able people. Te ïa ki ban ai injection haduh ha ïing. Kan kham eh, hynrei ngim, we have no problem, ngin ai haduh ha ïing. Te ka la pynsuk shuh shuh ïa ki briew. Ne ka shong tang ba ki briew kin shim ïa une u injection jong ngi kin. Te ka mass vaccination ngi la leh naduh shi katta, kumba ngi la mobilize ki paidbah ha ki shi shi sngi hapoh district jong ngi, ka dang district kaba rit. Hapoh district jong ngi kum ngi don kumba 12, 13 tylli ki vaccination center ha man ki shnong shnong to. Te doctor, haba ngi ïakren shaphang kane ka vaccination bad ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang COVID-19 dei, phi lah ban batai sha ki viewers ba peit kane ka program kaei ka community spread, bad lada ngim shim ïa une u tika katno ka jingma ka buh ïa ngi lada ngi im ha kane ka community spread mynta shibun snem lashai ruh hadien habud. Ka community spread, mynshuwa ngi dang ong ba ka jingspread ka long beit tang para briew, ngi lah ban track down. Une uba ïoh positive mynta, ïoh positive sa uwei ngi lah ban track down, no, ka source of infection. Now community spread happens ba u briew u ïoh COVID ha shnong, u bym mih shaei shaei, u bym ïakynduh ïa ki positive patient, u ïoh positive. Mut ka la don ka spread hapoh ka shnong, which is very much more in this context now, community spread. Now with this COVID vaccination, ka don ka kyntien kaba ngi ong ka herd immunity. Lada kawei ka community ne lada kawei ka shnong ka la dep ai tika kumba 70 ne 80% kiba long eligible mo, ngi ong eligible. Te kane ka shnong la don 100% mo. Shong 20% kin dei ki khyllung rit. 80% kin dei ki 18 years above. Lada ngi lah ban ai injection ïa kine ki total vaccination ïa kine ki 18 snem shaneng, mut around 80%, ki la ïoh ïa kata ka herd immunity. Herd immunity mut kine ki 20% kiba dang hapoh 18 snem ki bym pat ïoh injection ruh, ki dei are protected. And that is what we are trying to do with vaccination now, to attain that herd immunity. So herd immunity ngi lah ban attain either through vaccination or second through natural infection. Tang we can't take a risk with natural infection. Lada ngin ong ba ai 80% ngut ki briew kin ïoh COVID-19, they will get herd immunity. But we can't foresee the disease process. Many people ngin lah ban duh jingim briew bun. Te kata ka dang ba ngi mynta ngi, we are more of community oriented. More of community oriented. That's why we involve all the CCMT, all the Dorbar Shnong, all the religious leader, ngi involve, even the teachers we have involved, even the self-help group we have involved, because, right, this constitute a community. Ka dei kata ngi hap ïatreilang, hap ïatreilang kata ka jingpha ne. Te since kane ka jingtieng ban wan shakhmat ban ai ka vaccine ka long very high in South West Khasi Hills ne. Namar because ka kyntien ba ngan shu use hangne of false religious beliefs. Mo and hearsays, kum ka jingsheptieng ba phi batai ma phi ba ki tieng ban ïap noh hadien 2 snem lada ki ïoh ïa kane ka vaccine, ban ktah ïa ka kha ka pun ha ki kynthei bad ka jinglong shynrang ruh. Bad phi lah ban address ïa kine ki issues kham bniah ba kita baroh khoit kim dei bad ka phi dei ban wan shakhmat ban shim ïa ka vaccine bad kiei ki documents ba donkam haba ngi mut ban leit shim ïa ka vaccine. Kita ki false belief kiba nga mention mynne mo, ba ong ba kata ka jinglong magnet mo, kata ka jingngeit bieit ba ong ba 666 and kata ka jingïap kloi. Mo, kita ngi la, we have allayed the fear of the people. Ngi la leit hi da lade, nga kum u district immunization officer nga la da hiar hi kine ki hard to reach area. Nga ïalam ki team la jong. Don ki don sa ki na district administration kiba leit hi sha kine ki shnong, ki da leit hi ban pynsngewthuh ïa ki briew about the false belief of this vaccination. Ïa kata ka jingngeit bieit lei ba ong ba ka jing injection 666 lei, kaba la jur bha hangta ka ki don ki bynta jong ka South West Khasi Hills. Don ngi pat ha kane ka liang pat ngi la khot na kine ki nongsharai balang. La ki tymmen basan, ki pastor, ki father, ne na ki balang bapher bapher. Ngi ïalam da ki, they'll become the main people ban address ïa kane ka subject and about this false belief and everything kan. Te we have gained the trust of those people. We have changed the mindset jong kine ki briew ba kim dei shuh ban sngewthuh ïa kata. Namar kumba ngan shu ong mo, ngi kiba dang long Khristan ki mutdur ba na ai to injection u dei 666. Mynta ba dang sdang ïa ka EPIC ruh ki briew ki ong ba 666. Now everyone has to have an EPIC. Once ka Aadhaar ruh, ki briew ki ong Aadhaar is 666. Now everyone has, every scheme, central scheme, you have to have an Aadhaar. The same thing with COVID-19 also. Anything which comes new in the state, hapoh ka jylla jong ngi, ki kheiñ beit ki dei 666. Nga tip ba ha kano kano ka sngi ba baroh kin ïa ai lut ine i tika. Kin sa ithuh khana ba mynshuwa ngi tieng ïa u COVID-19. Hadien COVID-19 kaei ban wan ruh un kylla 666. Ki briew ki dei ban sngewthuh ba ym dei ban leh kren thala ïa kata ka kyntien 666 ban pynïadei ïa ka Bible bad ka vaccine. Ka shnong, ka jylla kum ka jylla Mizoram shu ithuh, ka jylla Mizoram ka dei nearly 100% ka dei ka Christian state. Hynrei ka vaccination coverage jong ka Mizoram ka kham bun ban jong ngi. Ki dei Khristan, ki ngeit ïa ka Bible, ki ngeit ïa to 666, ki pule ïa to 666. Hynrei ka vaccination pat ki shim beit. Namar ki lah ban pynïapher ïa u COVID-19 bad u 666 bad ka Bible kan. Kam don jingïadei, kam don jingïadei. Bad ka jingtreikam jong ki nongmihkhmat na ka balang jong kano kano ka niam ruh ka long kaba donkam ban spread the right word mo. Te nga lah ban kylli ïa phi ba balei bun pat ki la mih ka rule mynta ba kito ki bym treh ban vaccinate ki donkam ban leh ïa ka RT-PCR test every 10 days dei. Bad ba kito kiba la dep ïoh double dose of the vaccination pat kim donkam ban leh test shuh. Te phi lah ban pynsngewthuh shai bha halor kata namar bun kiba trai ba ki shah discriminate noh based on ïa ka jinglong briew jong ki mo. Te phi lah ban batai shai kum i doktor balei kiba la dep ai ar dose ïa ka vaccine kim donkam ban leh test shuh, bad kito ki bym pat dep ai ka vaccine ki donkam ban leh test every 10 days. Ka long ne kumba la pynkren mynstep namar ban nyngkong ba lada phi la ai u COVID-19 vaccination, ka chance jong phi ba phin ïoh infection ka duna. Lada phi la dep ai injection COVID-19, ka chance jong phi ban, lada phi la ïoh positive, ba phin transmit infection sha ki briew, ka duna. Te lada ka la duna, ki briew ki bym pat ai injection ne, ka suk ïa ki ba kin contract ïa u COVID-19. Ki briew ba la dep ai vaccine pat, ka kham jynjar ba kin contract COVID-19. Namar ngi la ïoh jingïada lypa. Nalor ba ngi la dep ai COVID-19 vaccine ngi ong ngi pynsngewthuh ki briew ba wear mask at all time. Ka mask ngim dei ban weng. Lada ngi pyrkhat kumta ba la dep ai COVID-19 vaccine ngi la ïa ïoh jingïada 100% ngim donkam ban deng mask shuh. Hynrei em kam long kumta. Baroh khoit ba la dep ai two dose of vaccine ngi hap deng mask beit. Te ngi la long ngi la got full protection. Social distancing, mask and hand washing and vaccine. Kine pat ki ïoh tang lai tylli. San exclude ïa u vaccine. Te kawei kaba pynshai ka long ba lada ngi la ïoh vaccine ruh, lada ngi la ïoh vaccine ruh, two dose of vaccine ruh, lada ngi don ki sign symptoms, we should always go ahead and get ourselves tested. Because chances of getting infection with second dose also is there. Tangba kumba ong ba, with vaccination, two dose vaccination, your chances of transmitting to other people is less. Your chance of ban spread ïa ka infection ruh is very less. And there is a research going on, a study going on, where they said that unvaccinated people is the factory for new variant of this virus. Ka dei. Kumba ngi tip mynta, we have the Delta variant. We never know which variant is gonna come in the next year. So that is a research which is going on mo. In the news I've seen that the unvaccinated people is the factory for new variant of COVID-19, which is scary in fact. Which is scary. Yeah. Ki rah, ki don chance ban rah. Ki don chance variant ban change ïa u virus, ban change ïa u strain. Namar kumba ngi tip mynshuwa ngi don kine ki strain alpha, beta, gamma, une u delta strain very infectious. These are the strain of concern, variants of concern. Now we have variants of interest which is not that important but just an interest. But more is this variant of concern is for delta strain. We have the last year strain which is not that infective. Now this delta strain is very infective. One person get infected in COVID-19, we anticipated 30 other people has contracted this virus with this new strain. Rah u ktah jur shuh shuh. Ktah jur shuh shuh, first wave. First wave, yeah, yeah. Te phi lah ban batai shai pat haduh katno effective ka vaccine ka long ban ïada na une u delta, beta bad alpha variant. Namar bun ba kylli ba ka vaccine ka lah ne ban ïada ïa kine ki variants, te kum i doktor phi lah ban pynshai halor kata? Yes, une u vaccine ni as a whole vaccine, any strain is gonna be effective only. Mo, see, when we did this vaccine, there were three trial, mo. Three trial stages when we study for the vaccine. We have trial 1, trial 2, trial 3, phase 1, phase 2, phase 3. Phase 1 and phase 2 is to see that the vaccine doesn't have, when they study, the vaccine doesn't have any side effect. Mo, it should have no side effect on people kan. The safety features of this vaccine in trial 1 and trial 2 of phase 1, phase 2. Now the phase 3 is the efficacy of the vaccine. They do a study on the efficacy of the vaccine, that is phase 3. So with the same vaccine, Covishield or Covaxin, or we have got the Moderna, we have got the Johnson vaccine, these are all effective against all the strain up to now. We never know what strain is gonna come next year, we don't know. But up to this Delta strain, this is still effective. That too, going by the record, what we see in our day-to-day life in our district, in our state as a whole. Many people who are vaccinated, they don't die. There's less infection with vaccinated people. So means like COVID vaccine, Covishield vaccine or Covaxin vaccine still help with the Delta variant as well. Te bun ki ri mynta ngi i ba ki la sdang sa ïa to ka booster shot, ne? Booster shot. Te phi lah ban batai halor kata ruh, dang la dep ïoh two doses jong kane ka COVID vaccine, ngi dang donkam ne em hadien khyndai ne shi snem, hadien khyndai bnai ne shi snem ba ngin ïoh ïa ka booster shot? Okay, since ngi la tip ba une u vaccine u dei ba ngi dang shu ïoh mynta ha kine ki snem. Hooid. It's following, kane vaccine, por ki shna ne vaccine, it's not they're fast forwarding everything, they omit all the steps. No, they're going step by step. But it has given importance for this vaccine to be rolled out in the market. Mo. So what we know now, like, two dose is given is more than enough. There's still a study going on for the booster dose. We might need a booster dose. Maybe after 1 year, we might need a booster dose. Kumba long ki injection DPT, kumba long ki injection polio, kumba long kiwei ki injection JE, KK, PCV, we have PCV now. We need a booster dose. Namar ba one or two dose, phi na la ai first dose and second dose, kan don ka jingïada ïa phi. But over a period of time, kato ka jingïada phi ka duna noh. Your immunity goes down slowly, slowly. That's why we need a booster dose. The booster dose, as for my idea, we'll be needing a booster dose, but it depends on the government when they have done a trial, when they have done a research on the booster dose. Da ki la dep ïaid, da ki la dep ïaid. Ha, ne, khublei shibun, Doctor. Te kiei pat ki jingjynjar bad ki difficulties kiba phi kum na ki health department bad ki health staff phi ïaid lyngba ha ka por ba phi leh ne ban ïaleh ban ai kane ka COVID vaccination ha ki jaka kiba jynjar ha ban poi kum ki hard reach area? Hard reach area. Ka South West Khasi Hills District hi kumba phi tip hi ka dei kawei kaba khamtam kine ki jaka kiba under Ranikor Block mo, under Ranikor Block. Ki dei ki jaka kiba the hardest to, ong to hard to reach area, the hardest to reach area mo. You can't even say hard to reach, hardest to reach area. Ba ki jynjar ba ngin, it's not accessible even in summer, mo, monsoon season. We had, I just want to share, tell a story about one of team from Ranikor CHC. They went trekking for 9 hours. A girl, all the women team, ki kynthei sa ki nongleh ai vaccine. Naduh i doctor, i medical officer ba dei in charge of Ranikor festival, CHC. Iba ïalam na khmat na khmat mo, ba ïalam na khmat na khmat. They trek for 9 hours ban leh ai vaccine ha kata ka shnong ka Pobmatwar kaba long very, very interior. 9 hours they have to trek. Te kita ki dei kijuh ki villages kiba kum ha ki Wahkaji PHC ruh, ki don ki jaka ba wat da ka kali ruh ngim lah, ngi hap ïaid da ka kjat. Te ki dei kine kiba u mawjynthut ïa ngi mo. Tangba ngi pat kum ka health department, kum ka district administration, kum ki officers pat ngim lah ban discriminate ki ban ong ba ki sah sha jngai ngim lah ban administration. Ngi hap trud ïa u mawdiang tang ba ngin ïoh leh ai ki vaccination ïa ki. Ka long kaba sngewtynnat ba ngi la leit sha kitu ki shnong, ngi la leh ai injection ruh ki briew ki respond. Kum kitu ki shnong ki briew ki don ki briew kiba kwah ïa u vaccination. Tangba ma ki ba kin mih na shnong ba kin ai sha kine ki jaka ba ngi ai vaccination ngi ka jynjar. Te kaei ba ngi leh ma ngi, ngi leit ma ngi ki doctors bad ki staff, ki staff nurse bad ki team baroh khoit, ngi leit. Pyrkhat 9 kynta ba phin ïaid trekking na khlaw with leech and snakes and everything, it's not easy. So at least ka WHO ruh ka la ai jingïaroh ïa kane ka team na Ranikor CHC. And at the same time, other PHC and CHC under South West Khasi Hills, kum Wahkaji, they are doing a fantastic job, all the medical officers and all the team. Ngi hap ai ka support bad ka recognition ïa ki nongtrei jong ka health department dei, Doctor. Te nga kwah ban kylli pat ïa phi kane, ngi la ïakren shaphang ka community spread dei, bad phi la batai. Te phi lah ban batai ïa ngi kaei ka community mitigation bad khyndiat. Ka ïarap ne em ban slow down ka rate of transmission jong une u khñiang jingpang? Yes, yes. Ka community, how do we mitigate this COVID-19 transmission? Kumno ngin pynduna ïa une COVID-19 transmission hapoh community level? Naduh ba sdang ïa une ka COVID-19, we have ka government ka la ong ba kin form ïa ki CCM team mo, COVID Community Management Team or committee mo, ki dei ki member jong ki dorbar shnong, ki seng samla, even some NGO. Ki form ïa kine ki CCMT or CCMC team. Te ki dei kine kiba peit bniah ïa ka ïaid ka ïeng jong ki briew kiba ïoh COVID-19, kiba hap isolate ïa lade, kiba quarantine ïa lade, namar phi tip ngi ki nongtrei officers jong ka health department, from different department, ngim lah ban leit ki shnong man ka sngi, ap dngong hato ngi leit patrolling ïa ki. Te ka dei ka jingai jingïarap jong ki, ka jingïarap, ka jingai kti kadiang ka mon jong kine ki CCMT team kaba lah ban reduce ïa ka spread jong une u COVID-19. Namar ki dei ma ki ba peit ngor ïa ka ïaid ka ïeng jong kine ki briew, ki dei kine kiba ïathuh ba lada don une u COVID-19 positive hapoh ka shnong, kino ki briew kiba la kynduh ïa une u COVID positive, ki dei kine CCMT team kiba inform ïa ka team jong ngi. Namar ha CCMT team ngi don ruh ki members jong ki ASHA, ki ASHA na ka health department, ngi don ki members jong ki Anganwadi, ki don ki nonghikai, ki don different different people in the CCMT team mo. Te ki dei kine kiba keep track of people moving around in the community lada ki la ïoh positive. Te tang kata ruh ka la lah ban cut down ïa ka transmission hapoh community namar ki dei ki briew kiba bat ïa ka aiñ, kiba bat ïa ka bor, la pynkhamti ïa ki ba kin leh ïa kine ki kam ba kin long ba kin become as a policing in that community kan. Te ka ïarap sha kane ka community ban kin mitigate ïa ka spread jong une u COVID-19. Khublei shibun Doctor Lorkata. Te shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka program, ka don sa tang kane kawei ka jingkylli ba nga kwah ban kylli ïa phi. Bun ki briew pat ki don ki, kim ngeit ba une u COVID-19 virus u don shisha mo hangne ha jylla jong ngi, namar une u khñiang jingpang u pher ïa ka jingktah jong uwei u briew sha uwei u briew ne, kum phi la batai phi mynne. Kiba bha bok, kiba khlaiñ ki jem kloi. Mo bad kiba sniew bok ki ktah jur bad ki shitom jur bad ki khlad noh une u khñiang jingpang. Te kum i doktor phi lah ban batai bniah halor ka jingktah jong une u khñiang jingpang ba ngin ïoh ka jingsngewthuh ba u don shisha hangne ha jylla jong ngi, bad ngim dei ban ong ba um don une u khñiang jingpang hangne. Ka jinglong jong ki briew ba kin artatien ïa une u COVID-19 ka long ba kumba ngi tip ba uno uno u briew ba ïoh ka COVID-19, long, ong uno uno u briew, long kino kino u briew ba ïoh COVID-19, jan 80% kiba ïoh COVID-19 ki long asymptomatic, mut kim don dak, kim don shin. Khyndiat ruh em, ki long normal kum ngat phi, ngim don tang biang khlieh ruh em, jur hor ruh em, shit ruh em. 80% ki long kita kiba asymptomatic. Tang 20% kiba long symptomatic, mut kiba don ki dak ki shin. Nalor kita 20% ruh, around 15 to 15% ei, kine ki briew kiba mild symptoms. Mo, kiba shu biang khlieh malum la symptoms and all. Then only 5% and all ki don ki briew kiba long severe. Ka pynlong ruh ki briew ba, kine ki briew kiba don symptoms, ki artatien ïa une u COVID-19. Ki artatien ïa u COVID-19. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba lada ïoh COVID-19, ka process jong une u disease is unforeseen, ngim tip, unpredictable mo. Because ngan shu ïathuh phi kumba ngi i ha kine ki COVID death mynta mo. Ki briew ki la ïoh, ki la don sign symptoms malu mala. Kim ngeit ïa COVID, kim leit test hi. Ki shong beit hi. Ki don kiba bha bok, hadien san sngi hynriew sngi, kane ki sign symptoms ki ka jah noh. Mut kine ki dei tu 80% kiba long asymptomatic ne kiba mild symptom. Ba ma ba kine ki juh ki briew kim don symptom shuh mo, shuh mynta 5 days ki la don symptom, after that ki la jah malu mala. Then the main problem is that when they have symptoms again on the seventh day again, which is now if you, on the fifth day la ka sngi ba san ba ki la don symptoms malu mala, ki la dih dawai paracetamol, ki la jem jingshit ei. Kaba ma ba hadien ka ba hynñiew sngi pat ki sdang develop symptoms. Kita ba ki paidbah ki dei ban sngewthuh ba this is the time ba kin hap leit hospital noh. Namar kine ki COVID death, ki bun ki COVID death hapoh East Khasi Hills bad ki district baroh ki dei kiba la wan slem palat sha ki hospital. Because ha, kan shu pynïathuh phi ba une u COVID infection ne, ngi don ar tylli ki stage COVID infection. Kawei ka dei viremic stage kaba u briew u lah ban don ki dak ki shin mo, dei ka viral stage kata. U briew u lah ban don ki dak ki shin ha por ine i viral stage ba from first to 5 day mo. Then we have the hypersensitive phase after the 7 days. Kane ka hypersensitive phase kaba long kham ma. Ngi hap peit ba ki dak ki shin jong kane ka hypersensitive phase. Namar ki briew ki duh ïa ka jingim lada kim lah ban peit te ban i ïa kane ka stage hypersensitive phase. Namar ki briew ki poi hospital, ki jur ka jingdap shadem, ki ïoh pneumonia, ki long complication when they, lada ki miss out ïa kane ka symptoms jong ka 7 days, kane ka hypersensitive phase kan. Te ki briew ki dei ban sngewthuh ba lada la jur ka jingshit, da ki la shu dap kata ka jingdap shadem, la ki la jur hoh tyrkhong mo, da kim lah shuh tang ban thiah ban dem, kata ka dei ban pynsngewthuh ïa ki briew, ban ktik ïa ki briew ba ki dei ban wut shim ka jingïarap na hospital, kin mih sha ki hospital, khnang kin ym ap shuh ïa kata haduh ba kin da la jur ïa ka jingpang jong ki. Te khublei shibun doktor halor ka jingbatai bniah jong phi, bad ka dei kaba phi batai ruh ba shisien sngewthuh ba ngi la don ki symptoms, ngi dei ban wan shakhmat leh ïa ka test, bad khamtam mynta lei ngi dei ban shim ïa ka vaccine ban ïoh ïa ka jingïada kaba biang. Te paralok, katto ngi la poi sha ka program kaba kut jong kane ka Doctors Speak program halor ka phang ki dieng pynkiang ha ka lad ka jingai tika bad ka jingtest COVID bad i doktor Nari. Te khublei shibun sa shisien doktor ïa phi ba phi la shim bynta ha kane ka program. Nga dei Daya Kharwanlang, kane ka dei Doordarshan Kendra Shillong.